Uwei u rangbah uba dei tang u nongbylla ha ka thaiñ Sohiong, ha ka 18 tarik Nailar 2025, u la lait na ka jingïap hadien ba u la shah rah bor ha ki lai ngut ki briew na ka jaka kaba u leit bylla bad ban shah kit pat sha kawei ka jaka. Kane ka jingjia ka la paw pyrthei hadien ka jingïoh pdiang ïa ka ejahar kaba la ujor ha Sohiong Police Outpost ha kane ka juh hi ka sngi, kata ha ka por janmiet. Da une hi u rangbah ba la shah rah bor, ba la ithuh kyrteng kum u Bah Banteilang Jarain, ka kmie jong u ka Kong Gladys Jarain, ka Kong Kelingstar Rani, bad u President ka VDP Mawkneng, u Bah Blanstar Wahlang. Ha kane ka ejahar, kine ki saw ngut ki la batai bad kaei kaba la jia, kaba ki la ïathuh ba ha ka por ar shiteng nohphai sngi, u Arboklang Kharngi, u Batskhem Rani, bad u Kitnehlang Kharngi, kiba dei na ka shnong Mawlynthoh Kharngoi, Sohiong, ha ka jingïalam lynti da u Bah Rangboklang Warjri na ka shnong Mawkneng, ïa kita ki lai ngut ki la poi ha ka jaka kaba u Bah Banteilang u bylla, ïa kaba ki la sdang ban byrngem byrsit ïa u ha ka jaka trei kaba don ha Wah Stiew Mawkneng, ha khmat jong ki para nongbylla, bad ki la shoh la dat na ki bynta ka khlieh, ryndang, krung bad dung ruh da u shabi kali na ki bynta ka khmat, bad rah bor ïa u da ka kali Maruti ML 05 E 0641 sha ka thaiñ Sohiong, bad byrngem ban pynïap ïa u ha Wah Samphrieh Sohiong. Hynrei ka jinglait im jong u Bah Banteilang ka dei na ka jingdon ki dkhot ka seng VDP Mawkneng ha ka shnong Mawkynthei, Wah Lyngnu, Sohiong, ha ka por 3 baje nohphai sngi, ha ka por ba ki dang ap ïa uwei na ki hynmen jong kita ki lai ngut uba don ruh ka jingthmu ban leh kam sniew ha katei ka jaka. Na ka jingdon ruh kawei ka video kaba la ringtuh da ki para kiba ïa bylla lang, kane ka jingujor ejahar ka la nang pynkhlaiñ, kaba ki la dawa na ki bor pulit ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah, ban lap ba ïoh dang don sa kiwei pat kiba don kti ban ïasylla ïa kane ka kam runar. Ha kajuh ka por, na ka liang kine ki saw ngut ki la kyntu ïa ki pulit ba kin register case ïa kine ki briew kiba don kti kane ka kam, khnang ba kin ym lien shuh hadien habud. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.